Ke Southwest Kazil Stroke Owners and Drivers Association hakat kandai direk unok pra arjapsan. Lalu na kejing lang ha umlang mar ha kebelai keren. Halau kejing syak pendik kenyunya trong ha ki dekot ke Meklea Commercial Truck Owners and Drivers Association ki balabat ik trok cungki de kitayo buat penihar ru wad ikimar kimata. Ha bokren sikilat petai kubor hadin balawai kejing lang uba SG Nongbri Presiden ulang baka senghi kamkhang ik trok benakiwe ki cekap banwan kamai ketika tan dong jeri rei tanggawe bagi dai bania buram lang kejing penbej hapo ki karkhana baka senghi kamla ban pedang dalai ban pendik ikinong nya trong ulang ru baka jingkeno baya ka association baya Southwest Kazil Truck Owners and Drivers Association la penya de tak seng balang kadai kam thok Shushu ala kejing betok beri kiseng balang, berkemjur kejing berngam penperai ki kok factory, kabukta ia kayok akot ki paj bakathan. Uba nombri ula maham teng baladadon kejing tengku bagi ta kiseng balang debat ki paj bakathan, kesenghi kamdan bantai bekerom kit klik lara cai ya gino ki bomdai ki dikot keseng. Kumtau ba nombri ula khot iki nongelam ke Meklea Commercial Truck Owners and Drivers Association, balad kidon kanu no kejing kem dai ban penthot iki nongnya trok, hendrai ki dai ban yakran ban penbej ya kejing Ini don lang barok pada dekot, bah mentang kuat ban namar bangi ladon lah kajong ke asyon, napo Southwest ban penyat kali kamai, kabadai bakit ya ki mar ki mantah kabadai ki kuk nang tay nong jiri, de ngilap penyat ya kali namar bangi ngiladon lah kajong ke asyon, ngilada register ya ke asyon, ngilaya penyat ya kali kumba ngidai hok ban penyat kum ka hok kabah ngidon. Dari kabai ka basusi ka long ba ka bangi penyaj ka kali jongi bangkit ya ukuk na nong jiri tekidon ki basa penwit tekidon ki basa bat halanti singken te ngim la bantip na kai ka daw dai ha ka jing sa ka bangi penyaj ka ne ka kamkit kuk ki kram ong batang ka Asian Southwest lan ki kali ke badena po Southwest ki la bangkit ya katai kamar dai ngila ong bawat ya kata ka wat ektikim member jong kata MC TOD ero ngila ong bangin ya kamai lang ngin ya kit lang tang ban im kamai na katai kejaka dai ngila don ke jengi yo jing tip mana pedang ki driver jongi kila sa penwit sa pendik la sa penhap la sa bat da kita yo haliti singken kata kalong kadai ke ba ngim ngim laban pedang namar ba ngiru ngidon la kaju ka hok kaba ngihaban ya kaju kalenti ngihaban ikit ya kaju kamar dai ka jingduna halor jong ka asen jongi ba ki haban sabat haban sa pendik haban sa berngem bersit haki weipat ki asen da halor kan ka kam ngakwa ban ong bada kumno ru hakaba ngingi dai ban yai lait ngi dai ban ya kamai lang ngi kram khang ya no yunuro ban kamai na katai ka jaka handai habangi ngi don na ka jong ka asyon ngi penyaj baik ya tang ya ki member ke badai jong ka Southwest te handai ngi kham khang ru ya ki weipat ki asyon banwan kamai handai ngi kwa tang ba lada habak ki yai ki member jen ki member jong ka asyon jong ngi ru ailat bakin yai kham ka jingwit hakal ti sken kat kum ka lenti ke ba ki dei ban yai kane ka MC Toda ane kata ka MC TODA kila penmi ya ka kubor ba tiong hana ba kata ka Asyon jong ka Southwest ki penyaj da ka seng balang dah ka jing sa kane ka Asyon Southwest ki penyaj hi da ki nukit kam jong ka Asyon om da ka seng balang bat kata ka seng balang ka ba penyaj ka Asyon ngim la bantip ka seng balang ayu namar hapo Southwest ki bun ki seng balang dai kat kum ka jing tip kat kum ka jing penyaj jongi ya ka Asyon ka penyaj ya kane ka member jong ka Asyon ki penyaj kane ka Asyon om da ka seng balang tengam kwa ba ong ba kanu ka kam ban penthok bre ya kanu ka seng balang ka badai pej ya ka hapo Southwest namar ka seng balang kadon la ka jong ka polisi terekam kadon la ka jong ka lenti terekam om ba ki penwit ane om ba ki wan ban join lang bat kane ka trok Asyon jongi jong ka Southwest pasa ka wairo don ki member jong kane ka MC to da ki bakren persa ya kata ki bernyam ban penhap lan ban penpra ya kata kuk faktori satai sanong jiri katu kam dei ka kam jong ka Asyon ka kam ha ka bangingi kwa banyak keren para Asyon ngidai ban ta betik tang ya ka kam jong ka Asyon om ban kata ya ka kam ka kamai ka ji jong ka jong ki pej ba jong ka dong ka than ka kata ya ka im ka yap jong ki pej ba namala da kata ya kata ka faktori kalong ka kata man ya ka kam jong ki tu ki trai snong ki trai jaka ki trai khendau
sakitu kijaka tinga ngam kwa ngakwa ban pensai ba kani ka kam ka dei jongi ka ASEANแต่ดาคุนคุนรู้ก็ไอ้ก็จึงเป็นเบ็ดก็จึงกันได้บันวันเบ็ดบัดนี้ก็ASEANบัดละใช้เลยสนีพี่ละมารบาลักตะยากระเซงพลังตะยากระตะกับ factory เดี๋ยวเสกดนกินูกิกัมกิบานักเลงจงอีก็ASEANงิมละบันกิดคลีนามารบางี้นักASEANเลเสงิมปะบันตะชากไว้ปัดกับบันตาชาบาร์จงก็ASEANเดี๋ยวละใช้เลเสกดนก็ไอ้ก็จึงตึงคู่บัดกินกิเซงพลังแล้วเนี่ยบัดkita ki seng phalang ne bad kita ki try cook try factory try sinong try thau satai kamot ngena kaleng jok ASEAN ngi tek tiba ngi ngim dan benta hakata kakam ndai ki ngi yaj bai tang ban penyaj bai penyaj jenti ya kane kam kit kambala jong ki member jongi na kane ka sot wes kasil kata kade ki jingkwa jongi te na kaleng jonga ngai sukwa ban ongba to da kum noro habangi ta ya kaju kakam ngi im jana kaju kajing kamai ngi dei ban ya yaj lang ngi dei ban ya tre lang om ban ya penwit iwe ka ASEAN jongi ru ki member jongi ru kin yaj ki member jong ki ru kin yaj kat kum kalan ka ba ngi ha ban pen bai po factory kata ka dei ke jing kwa jongi bat ngi ong ba ngi kum kitra jaka ngi kum ka South West Kasil ngi kun thup ya ke mdei tang ya ka South West Kasil ngi kun thup ru ya ke dong ka than chane baro nadu pongpong wiloi tersat momaram dong thliu ki Motion ram kiloba kini ke badai kadong ka than jongi ke badang suk ban kit ban ba ban kamai na katai ka jaka jongi ban ya ki bilai chakawai ka jaka bat ya kawai ru ka ba ni ha ban so thu bangim dei ban so phla bangiru ngi don hok ban phom la ka jong ka ASEAN ban pek ya ka jing jenjar jong ki pai ba jongi ngi kan tip kham pha mangi ban ya ki wei pat naman bangi ngi dei trai sinong nanga kana trai sinong na ka ne ka dong ka than tengi haban kit kri na maraswa ba kane ka factory kan urlong ki pajba kila dawa nangi ba habawan ka factory ka ai ka jing mentoy nam ta jok pajba tengi ru ngila ai ya kane ka kular na kamta ki pajba jongi ba ka factory ka don kalat kamai ka ji na kamta jongi ki trai snong trai district ni ki dong ki than chane te menta habangimla ban penya ya kane ka kam kalong ba ki pajba ki wan keli ki wan ban pan ni sai nangi kumtangi hab ban penyaj ya kane ka ASEAN lingba kajing ya suthu lang bat ki pajba jong ka dong ka thai Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya